nakaliang jengka Good News TV ni ai kublei pi baroh ki parbangen bat ki paralok nong sngap ki bay page bat sngap ye kini ke program ka bidai ke Bible study bat ka jingo baroh kalong U Blei uba lapan la ingi sa sisin pat ba lingba kini ke rensan bangin yo bani puson ye jing shisha ki ba ye dai ba ka ktien ke jong Blei hakini ke janmiet ngini poi sya ka BYNTA ka bakhadu bangin pendep atat ye kini ke Bible study halor kini ke topik ka Jingkha yo Jisu Khrist kini ke topik ka badan kambha pat satang kendia ngin sarakhia ka de kumta ngin duai bo Blei Un yarap yingi badun pencet boringi bangin la ban smutu ye kini ka jingja kabakrau tungin ni duai kok pa jingi bob neng ni aingu imi nakabentagan ni kapor ka bama iPad ingi kabangyo pat kumnia try sa hisien ban puson ni kani ka Bible study lor kani ka topic ka Jingkha yo Jisu Khrist par ka bangingit pendap artat kani ka mit yarap bat pencet boringi atray alam dalu jong men similu jong shakri jong mi botlot bagi ai ke baroh ki ba uun penpau kani ka por kenlong la ka jing yalam bat ka jing penpau ka bana kabadaw man simu jomihi snowy kiningi pan at rai hakakarteng Jisu Khrist. Amen. Kumto hakit ki lightly ki Thursday ki balalay nilay ekran siya phang ka jingdon kamban kayo Jisu Khrist nang tangi lay ekran ru ya ka jing penkre na kabanta jong ka Jingkha yo Jisu Khrist bat kumjuru ya ka JINGKHMIH LYNTI ya ka Jingkha yo Jisu Khrist bat hakani ka por kumbangala ong mentana ka basdang ini poi siya kabangin penkut no ya kani ka Bible study halor kani ka topic ka Jingkha yo Jisu Khrist bat ka topic jong ni ka BYNTA ka basaw ka bakhatu ru kalong kata ka Jingkha yo Jisu Khrist habangin siya pek tangkin diap ka bidai bat ka kubor jongka hakikitab jingethu lepa ki bakren chapang ke JINGKHMIH LYNTI ka jong ka jaj benriu balajit ka jong U Blei lingba kinong ya thu lepa ya ka jingwan longbriu ka jong umesaya utau balasle uban longru unong siuspa ya kini ka perthei bad ya ki jaj benriu baroh jongka la ya thu lepa hang tu dawe unong ya thu lepa hadien weipat syapang ka jingwan ka jong umesaya kiba kedau syai sya u Jisu Khrist kumuta ubaki JINGKHMIH LYNTI uban long umesaya pat hakini ki kitab jingetul pang kumtu kumangile pet hakini ki hakini ka Thursday kabala deb layatu leparu yakarukom kumno ba an khayu Jisu bat ka ka kerteng yakabaan khat yu U Blei lingba unoy tulpa Isaya udon kumni banyak tulpa ikani kabalong kum kajing penken mau habu ong lingbau Isaya kalenong bahnyo gadakot kabakat sao namar katau trahi won ai kadak api hakmi kathei sakti kan pun khon kan kha ru yo khon an khot ru ya ka kerteng jong u Emmanuel kajing itu lupa ya kajing kha yau kunung Jisu kalong kabasyay hakaba u no yutu ulpaw ang anka yau lingba kathesoti badu ong ru ba an khot ya ka kerteng jong u Emmanuel tang ka ta henre la yaturu ba an khot yau u bapala unong sala u Blei ba krawbor u kpapam chukot usim ka jingsuk kibakdo ya kata ka jinglong bahalor ka jong uni uba ansakashen ka jinglong badonbor ka jinglong bakhli tam ka jong u nang taru layathu ya ka jaka hakaba anka ya u lingba u prophet Maika ubaong hilrei mapha ka Bethlehem Ephrata lapalong ka barit apdeng hajar Juda na paken unmi hanga uwe uban salong unong sencara Israel ubaka jingmi jong u kalong na menhendai nadu
bom jukut mai ka san kalenong ar ka khot ki kren ye kata kalong ke ka ba phla ba ya ka jaka jong u la ya thu pa kumnon khai u la ya thu ka kerteng jong u la ya thu ka jaka ban kha la ya thu bat khadu u prophet malaki u ya thu ru ba shwa ka jingkha yu ni u mesaya sha ka prthei u nong lap ktien un mi uban pen kre ya ka lenti na ka banta umesaya u ong kumni ha ka duk kalenong ka balai ka khot ka maningkong hakmi ngan pha ilo nonglam ktien bat un kre ya ka lenti ha shwa jonga bat u trai u ba piawat un wan kindet chala ka yeng bat u tau angel ka jutang ha u ba pias ngewbha hakmi u wan ong u trai malaki ula jalong ru u prophet uba khatu aka testament kabarim uban kren yaka ktien ka jong ublei hakani ka jaj benriu bala jit ka jong u bat ho yaka perthei hiru baroh bat hadien jong u ni puli dan shu u prophet da weipat uban kren chapang ka jingwan jong mesaya lani uban kren chapang ka nunganu ka ktien na ublei uban ya thuru yau tau mesaya ba undawan unong siuspa ya ka perthei bat uban sinsharu kumus im kisim bat utrai ki trai bat malaki utrei ya ka kam kumunong ya thu lepa jong ublei ha kisnem hapdeng sauspa laipo bat sauspa arpo bisi lani shwau Kris balingi hap ban ya kren ya kani kalong bangi don kambha ban snutu namar ba ublei ula bu ya ka nongrim namar ba ublei ula pen kre ya ka jingwan ka jong udi u sembai jong ka briu bat ula boru ula airu ya ki jingkular ki baki nong ya thu pa ba kan ni ka jaj benri ki laban khmilenti yau ni unong siuspa ba unwan kalong ka ba don kambha bangin snutu ya ka ni ka benta jong ki nong ya thu pa bat ka ba don kamban ken mau ba malaki udai unong itu lupa ubakadu haka testament keberim uban krenru syapang kajingwan jong mesaya haka ni kejaj penriu kabale jit ke jong ublei kani kejaj penriu bale jit jong ublei menta kala don halaka jong keri ngiken mal namar lada pelaj merau yakina Babylon haka jing senchal jong usim Cyrus kumbangi ngilai kren haki por haki ni ki Thursday ki balaleng kila laj na kata ka jinglong mrau kila poisha la ka jong kari henre ka kala syapat haka jing senchar jong ki wepat ki hima ki bala thombor bat banbor eka kata haka hima Middle Persia lani ka Middle Persian Empire nadu kasam sun spotlight kundai do sun spotlight huwe BC haka hima Greece hakisnem laispa laipwe hadu shispa saupun riu BC baraka himaro makisnem shispa saupun riu BC hadu sauspa nyupun riu AD hapdeng kita kisnem kata nadu kasnem sauspa arpo BC kajing yetu lepa jung malaki unang yetu lepa bakhatu kani ka jaj benriu kalap ban ya kapor ka ba eba hakajing ya lenti jongka namar balai namar kalahap ban ya ki saus pa tli kisnem haka jing ya lenti ke jongka ya kabala tibru ya kata kum ka ya lani kapor ka ba jarjar the silent era lakhot ya kini kisnem saus pa arp nadu kini ki saus pa tli kisnem nadu saus pa arpo BC kum kata ka silent era namar kadai hakani kapor ba ublei umshim kren shu akani ka jaj penriu umshim don ka ruka ktien kaba un kren hakani ka jaj benriu kumba ulo jule men bau kren lingba kinong yutlupa kiba ulo jet bat ulakhat kaba kham shu kalong ba ka kaba kini kinong yutlupa kila keren bat laye tu lupa bakin dia nadu ka porjong ka pre-exilic period ka exilic period bat ka post exilic period ka bakini kino itu lupa kila ye tu lupa ka por henry ka weiru naki kam shimjia
Lakut kapor jeng kinong ya tulpa. Bat haduk kata kapor, bat haduk kani kapor kapa menta. Don ke ai ru kapa ki kilai tulpa baganjia. Kata ka jing dia tu lupa ba nom do sim na kani ka jaj benriu ka ilong kum ka ka ba sulong tanga ka ramya tanga ka jing posliu namar menta kimyo watang ban sinsyar la ka jong kari la sinsyar ki daki weipan la sinsyar ki daki weipat ki jaj benriu bat namar kata ka jing mi lenti ka jong ki menta ka kumba kala pulom ki bakmi lenti menta ki kala khong ponglun bat menta kani ka jaj benriu kam ilong shu kani ka jaj benriu ko blei ula kula rau ko patamen jongki u Abraham bat u ong ngan pelong nami ka jaj benriu kaba krau bat ngan kyrkhu yami bat ngan pen krau ya ka kerteng jome meru menlong ga jing kyrkhu bat ngan kyrkhu ya kita ki ba kyrkhu yami bat ngan tim ya utau bat tim yami bat ya ki jaj benriu baroh haka perthei gen long bala kyrkhu hami kata ka ba U Blei Ukraine ka kumba menta kalalong penban mark Hong Kong ya ka ba U Blei ula kular ya kani ka jaj benriu bat menta kalong ka jaj benriu kabala syale ben kabala sya ibenya kamat jong ka perthei bat kalong ru kabala sya ban ben habaro kiliang bat menta kam don shu yanuru uban long unong yalam yaka kumbalong Moses kumbalong Joshua kumbalong kinong bishar kumakapor jong usim Saul usim David usim Solomon bat kiway pat kisim bat tam na baro kapaw ba U Blei dan shu aki kapaw ba U Blei dan syu ro batki namar ba krene syu hapdeng jungki hakini ki saus pasnem ki becarcar bat uta unong sius pa jongka bat usim jongka shim lawan bat menta dan syu kinong yetu ulpa kiban kren syapang jongu kalong ka jing sisya baling ba U Blei ling ba kini ki saus pasnem shim krani syu hakani ka jaj benriu bat dan syu manu ru bayos ngo ya ka jing kren ka jong U Blei hakani ka saus pasnem kala sisya kumba uta U Blei dan bat long relevant syu aga jing jong ki briu Henry day hakani ka por ka ba jar penban kapor ka ba ikum ba U Blei dan namar shim kren yos no shu ya ka sur ka jong padai hakabakum kata kapor penban ba U Blei utrei ya ka kam ka jing pendap ka bakatu lani kata ka finishing touch ya ka ka ba ya thul pa bat penbana haki kitab Genesis lai khatsan ha ka bu ong bat ya ka jing shun ru ngan bu apleng jong me bat kata ka briu bat apleng sembai jong me bat sembai jong ka un peluet ya ka klik jong me bat me men peluet ya ka khongdong jat jong bat ka bu lapen kre ya ka nong rim bat sengru ka hima ha ka bu un pa ya lo jong ukun jong u da ka bula jet yu ru ya kani ka jat penriu ka ba kyrpang na ka penta jong u bat ni yu ya kani haki jingjia haka history jong ka perthei ka ba U Blei ula pen wandur hakate kapor ka ba jar ya ke baro ka ba ula dep tumu bat ula dep kular ban penjia ngini pek menta ayu U Blei ulale akate kapor ka bajar lani ka silent era kung mangilay kren kahima Middle Persia lani kani ka Middle Persian Empire kala sinsyar ya ka perthei hakisnam sans spotlight kunda do slai spotlight way BC hadin baki mit batki Persia kila jobno ya ka Babylon bat ka jing sinsyar kapor jongki kalong kata ka jing sinsyar ka badaki bakraw ki batri kata ka aristokrasi bat ha kata kapor ka don ka way ka jela ka barit ka perthei ka baha apo ka jing sinsyar jong ka ni ka Middle Persian Empire
Bat kata ke jela kadai ke jela Greece. Bat kani ke jela Greece ka syanyon benba hakani ka hima Medo Persia ka hima jengkimit bat ki Persia. Bat kani ke judgment Greece, kani ke judgment Greek ka perhat bat ka khmi lenti lanu bakan yo lat nyo. Bat ka ja kum ta hausnam lais pa lai pu prabisi wayu briu nak Makedonia u baka kerteng jung u kalong u Philip uni ulawan ban job tmano ya kani ke jela Greece. Bat ula sinsyar ya kani ke jela. Bat hadin tangkat tu kan por uni u Philip u yapno. Bat haka snem lais pa lai unri bisi haka jingiap ka jung u khun jung u bangingi tip u kum utau Alexander bakrau lani utau Alexander the Great ula kiu ya ka ket ka jung ukpa haka ba udang don tang arpo snem kerta. Bat uni ula kujimut ban yartma bat ban job no ya ka Persia bat ya ki mit bat ya ki Persia ya ka Mido Persian Empire. Kumta na duk kasnem lais pa lai pusau BC ula sedang ban penklan ya ka bor sipai jung u ban yale Persia ya kani ka Mido Persian Empire. Henry day hadu usnam lais pa lai puai BC baulala ban job tma ya kate ka hima Mido Persia. But hapdeng kendai snem kata nadu kasnem lais pa lai huai hadu kasnem lais pa arhulai ulala ban job tmai ya ka pertai baroh. Bat ulalong unong sensyar bat unong job tma ubadon bor hadu kata-kata. Bat habu ula job tma kumta uni Alexander bakrau udan kawai ka jingtmu hau. Bat kata ka jingkmu hau kalong baun penkala Greek lut ya ka pertai baroh kowe. Ban penkala Greek ya ka pertai baroh kowe bat ya kani lakhot kum kata ka Hellenization of the world. Hakaba ka jingkmu ka jong u kalong baki briu baroh kidai ban long kum ki Greek, kidai ban im kum ki Greek, kidai ban bam kum ki Greek, kidai ban keren ru da ka ketin Greek. Bat ula penlong hau ban penlong ya ki briu baki dai bai ban keren ya ka ketin Greek. Baroh ki hima ki bau ulala ban job tma. Bat kumta ulale ula pelong ye ke Greek kum ka official language. Henry uni usim ubakrau ula yapno ru kum ba ula kiu ye ke ket akarta ka badang rit akarta ka badang arpusnem akarta ka badang samlabha ula yapno hakasnem laispa arulai BC. Alexander the Great ula yapno. Hadian ke yapno jong Alexander ya kani ke Greece Empire ke Greek Empire la sincharno la ni la pen yad no ya kani ke hima baroh kowe da ki sangut ki generals ki jong Alexander. Bat kini ki saungut ki generals lakhot iki kum kita ki daya dokol lani kita ki successors ki jong Alexander ki ban pek ya kani kahima baroh kowe shimpia ya kahima Greece Henry kahima Greece ka sinchar ya ka pertai kum kowe kahima haka jing sinchar jong kini ki saungut ki generals. Bat kita kilong ukasanda ula sinchari ke Greece bat ka Macedonia Lysicus ula pek halor ka Thrace bat ka Asia Minor Uselicus beningkong Niketa ula sinchar halor ka Mesopotamia bat ka Persia baru Ptolemy ula sinchar halor ka Egypt bat Palestine. But kini ki generals watla Alexander don show ulayam Henry ke bak don ki jingmut jumper khat ki jongki namala indoctrinate aki da Alexander bat kata kalong badi ban penkala Greek bat kani ke perthai ke di ban sa ke perthai jongki Greek bat kumta kini kilaya le ban pen ya chafrang ya kani ka Hellenizing policy ke jong Alexander. But kaja hakawi kapor hakisnem arspa prabusan hadu arspa sauhnyo BC hakaba Ptolemy baar lani uta Philadelphus the second ula shim yakabentakum general
Hakani ka jela, hakani ka elaka ka jong udai uwe ubriu ubait ba ban puli. But uni general u Philadelphus lani Ptolemy baar donru kawe ka university kawe ka library ka bahe. But ka jingkrang ka jong kalong baun puli yaki kot yaki jingtho ki balatho but un penlongru iki briu bakin long ki babang ban puli. But hakata ka jing ya lenti ka jong ula syam bakini bakadon kawe ka judge ben riu jiu ka badon ya ka jingtho bakut ka jongka. Henry ukwa ban puli yakani Henry umla ban puli namar balai la tho yaka ka Hebrew kai ka ba ule kalong ba ula aya ku hukum badai ban penkelano yakani ka jingtho ba khu jingki jiu sha ka Greek bat kum ta la jit hin yaki hinyo po arngut ki briu na ka jaj ban riu jiu bakin penkelano yakani ka Testament barim ka bangingi ong kamut yakani ka jingtho ba khu jingki jiu ka ba kamtam ya ka kitab jong Moses bat ki wei ru ki kitab jing itu lepa ban penkelano ya ka syaka Greek but yakata ka jing penkela yakini ka jingtho ba khu syaka Greek lakot yaka kum kata ka swap tuajin ka bumut ki hinyo po but uni Ptolemy ula ong badi banjit yakin yo po arnut but yakini kin yo po arnut ong day banjit henriu ngut nakawi ka judge jong ka judge benriu Israel ka judge benriu Israel kadon khat ar judge but uni Ptolemy baar ong jit henriu ngut nakawi ka judge bakin translate yakini ka holy scripture jong ki jiu syaka Greek but kumta la translate yaka but uni ubriu ubam tip yo ublei uni ubriu uba persya yo ublei ula penkela yakani ka tien baku jeng ki jiu sya ka Greek baun puli bat ki weiru kin puli bat hak ka kapor ya ka perthai ladap Hellenais ya ka ladap penlong Greek ya ka bat ki briu ki la puli ki la tho na ka Greek bat kani kala penla bayakani ka jing tho jeng ki Hebrew om chu tang ki khon Israel ki ban puli ki weiru ki jaj puriu kin puli badai hangta lapan priang ya kata ke ka ba ublei ula kular lapan priang ya kata ke ka ba ublei ula dep thumu ban le bat kata kalong baun sa penmi ya Mesaya nagani ka jaj penriu uban sa longru usim uba kraw uban sa sinchar usim kajingsuk bat hani ki parwangen lapan sapriang ya kaktin ka jongublei syabaro ki jela syabaro ki alaka ki badon hake hima Greek bat jan baro ka purthei kala tip ya kaktin ka jongublei bat kala tip badon ka jingtho syapang utau Mesaya uban sakha ha Bethlehem Henry karistri ke itu baka jing sincha jing ki Greek lani ka Greek empire ka kutno bat haba ka kutno kani ka snam chispa saupun riu kala wanda ka wipat ka bor bat ka ta ka bor ka dei ka jing sincha jing ka himarum kala wan ban sincha ri ka pertai kala jok tmano ya ka Greek empire bat kani ka Greek empire ka jano kami ka Roman empire kai ka bangi iya kani ka Roman empire ka longba kani ka Roman Empire kani ka hima Rome ka jingthmu ka jongka kalong ban penyar syu ya ka hima ka jongka bakam dei ban sa tangkat balong ka jing sinchar jongki Greek jongka hima Greek bat kumta kani ka hima Rome hab kawan ban sinchar ka perthei kawan ra ya ka wi ka policy haka bat kata ka policy jongka kalong Pax Romana Rome in peace bat kala yele ban wan ra ya ka jingsuk hakani ka hima jong ka baroh kanang baki briu kinum yele persya ya kani ka hima kanang baka jing sinchar jong ka kansuk kanang baka nang laman penyari ka jing sinchar jong ka syaki wei pat ki benta jong ka perthei bat kani kadai ka policy jong ka Roman Empire
Bat kawi ka baar pat ka policy jong kani ka Roman Empire kalong na pring ki babun banrei ki bakam yadai bakani ka bat kani ka jingja ka bangingi kren kalong bakani ka himarum ka ka bakalale kalong bakala kala penlong ba man ki shnan man ki elaka man ki jela ki bahapo jong ka himarum dei ban penpoi surok syaki kanang bakal lek kawan jeng ki briu kansuk bat kala le ya kata ka ka bajiahang ta kalong bakat nang bha ki surok kata ki briu kinang ya lek yawan shiru kata ki briu kinang ya lek yawan ki wipat ki hima ki wipat ki jela bat lanang pen sapriang ru ya ka jing puli ka jing nang jing start haki briu kataro gadi ka wi ka policy jong ka Roman Empire ban kentiu ya ka education ka jong ki briu bat ka ka bakani ka Roman Empire kalale kalong ba haba ka kentiu ya ka education haka hima ka jong ka ya ka jing nang jing tip ya ka tho ka puli haka hima jong ka ka bakale kalong bakam simpen bori ki briu bakin tho bakin kren la kalatin kala penlong kala pensa ya ka Greek kum ka official language bat kum ta lanang pen ya lanang pen tip shu ya ki baroh ki bala tho aga ktin ka jong Blei kata ka ki kaba kini ki artli ki hima ki lale kalong ka por ka ba jar U Blei Un Syiem keren syuk ya kan ika jat penriu henrei ka dika por ka ba U Blei Un keren da ka ktien henrei ule da ka kam U Blei Un Syiem keren syuk da ka ktien ki parbange henrei ka ba U Blei ule kalong ba ulale da ka kam bade yang ni ki parbange bau Blei ngin bau pendan kam haki babun ki ya kita ki basyun ya bakin trei na ka benta jong kita ki basyun ya kum basyun ki Greek pendan kam ya ki bakin pendan kam ban penlong baki briukin puli batkin tho da ka Greek penlong ye kinong room ba kinong room ki ba persya yu bakin le ayu bakin lang penyari ke jing sensyar ke jong ki kin wanra ye ke jing sut akahima kin penroi ye ke lek kawan ke lenti ke sengkin kenang balai bakan ke ketien ke jong Blei kan poi sup ki wi pat ki briu bat ka perthei kan yo tim ye ke bau Blei ula kular banle kani ka jaj penriu bala jit jong U Blei kani ka por kam tip ya kata kam sol thu ya kata henrei ka shu up merong tang lanu utaung besaya unwan ba un pelaj no yaki na kani ka jing sensyar jong ka himarum pada kani ka por ka jaj penriu ju ka don hapdeng kata ka jing syak banbor haka himarum ka deiru ka por ka badum bat ka ju badu jingkermen haka jing im bat ka jing ya lenti jong ka kum ka jaj penriu bala jit jong U Blei henrei dei pat haka ni ka por bau Blei sa shisien ula wan ban pen pau biang ya ka jing don ka jong U haka ni ka jaj penriu baroh shika tula snap jarum sim krancho henrei inda ula pen biang ikini ki baroh ling ba kinong syun ki jong U Blei wang mentangan lek bak ngan keren biang ya kani ka jaj penriu bat ngan pen snow biang sa hisin ya ka banga ngaladep ban kular bat ngaladep kabalong ru ka jing temu ka jong bat dei namar kata U Blei sa hisin ula lek pat ha Jerusalem bat ula lek ban keren ha uwei uling do U Sekaria uling do haka temple ka bah Jerusalem kad ba udang traya ka kamling do ju haka ni ka temple ha Jerusalem ula lej lingba angel jongo men shwa ukren de kinong yetu lapa men tau kren do angel jongo ba uni upa U Blei ula pa yu di angel jongo ba lej man ye kendo ye Sekaria namarudan ka kubor ban kren baru angel ula lej jong U Blei ula lek bani kendu ya Sekaria haka temple bat Sekaria bula yo ula sungkus lai bat ka jing shepting kala kem yo ong ula kas kalenong baning kong kadakot kabakalar U Blei ula lek biang ban kren bat ula pen pau ya ladi haka ni ha Sekaria ula kendet ula smokus lai bat ka jing shepting kala ban yo
Rei wangel jong U Blei Un kumno wat shep ting ko Sakaria nabala shashkori ke jingduwai jong me tega tengah jong me ka Elizabeth kan kakon chen rang ya me bat men khot ika kerteng jong U yones te men yo ka jing sngewbha bat ka jing kemen shibun ru kin ya shat kemen namar ka jingkha jong U naba unlong uba krawa khamat utrai bat unom di ka wanlan ka kyat bat an pendap ya U daw men simbakut wat nadu ka kpo ka kmi jong U te shibun nakikun Israel un penpai shi utrai uba U Blei jong ki U ti un lek hashua kakmat jong U haka mensim bat kaboro Elias ban penpai ya ki donut ki kpa ki kun bat ya ki bom kongu sya ka jing start ki bahok bat un pen kre yau trai U patlang bala penbet Lukas iwe kalenong dekot kat lai adu kat nyo. Deya kani kapor ba U Blei Ustang ban pendap ya kajing kular jeng U. Kaba ulak kular ha malaki kalenong kadut balai kadekot kebasaw. Ulak kular ba un penmi ya uta unong lam ketien. Bat mentawan ha Sakaria wang ngalakular Sakaria mensyua. Ha malaki ngalakular mentangan pendap hami unong lam ketien unwan lingba. Jong me bat ka Elizabeth paduni online ya kaban lam ketien na BYNTA ukun jonga hadin kani ka Elizabeth kalapun ya ukun jongka U Blei Un ulong unong lam ketien yau Mesaya yau sembai kabriu bat how bunai ubahan riu jongka jingpun jongka Elizabeth ya ukun lung U Blei Un Sakaria ya Sakaria bu un khot yu Yohanes ni puli ha ka gospel Lukas ka lenong ka baningkong ki khot arpun riu arpun yo ba U Blei ula pha yu angel Gabriel U Blei ula pha yu angel Gabriel ba un lech Nazareth ban mi pau ha ka Mary thei sati ka balaya te aktin bat u Joseph Kendiat ngakwa ban hang ni ye ini BYNTA Lukas iwe arpun riu uni ubnai ubahan riu tau ya ubnai haka Jewish calendar ubade usivan bat u Tamus lani ubnai June ubanging yatib haka Gregorian calendar uni ubnai ubahan riu ban syai day u calendar month Henry uni ubnai ubahan riu udai ubnai ubahan riu jong ka jingpun jong ka Elizabeth ya Yohanes pin puli ka dhot ka balai pun riu jong ni ka gospel Lukas ru pin syam ya kata day u kalendaman Henry dai ubnai jong ka jingpun jong ka Elizabeth ya Yohanes bat kum tahu tay ubnai ubahan riu jong ka jingpun jong ka Elizabeth ya Yohanes wangel U Blei lek ban mi pau bat ban ai hakam mari ya ke kubor ka babha ka balong ru ka jing penjano jong U Blei ya ka ka ba unong ya thu lepa ya ka ba ulay ya thu lepa ha usaitan mula pen bena ha usaitan ha ka kepereden siapa usembai jong ka briu ha ba ong ha ka mari taisati ku Blei pa ka bala yo ka jing ai bakrau utrai la dan lambat pala kyrkhu ya hapdeng ki Kynthei to wat siap ding ko mari na ba pala syam ka jing ai bat U Blei dia kami pensa ka kun hala ka kpo bat pan kaya ukun bat pan khot ya ka kerteng jong U Jisu uni ulong uba krau bat en khot ya ukun uba khali tam bat utrai uba U Blei Un aya ya ka khet David ukpa jong bat un sinshar halor ka ying Jacob halakarta bat ka hima jong uru kaban kusyo Lukas iwe arpupra laipo adu lai tanga ka Mary ba u angel umi pau Henry ha u Joseph ru bat ula ong ha u Joseph kumno ko Joseph ukun u David wat syepting man shimami ya ka Mary ka tengah jong mi na ba itai balapun ha ka ilong na umensim bakut kan karu ya ukun bat men khot ru ya ka kerteng jong u Jisu na ba un penim ya laki briu na ki pop jong ki Matthias lenong beningkong ki khot arpo we but day akan ikapor
Hakaba kahimarum kasinsyari kapertay. Haba ukaisa Augustus ula penmi ya hukum ban ken ya jingdon jongki basyong kapertay baroh. Bau Joseph bat kamari kilahab ban mino nan Nazareth bat ban lej Bethlehem. Kashnong u David namar u day nakaying bat nakajajong u David. Bat day hangta. Bawat haba umdan jagasyu aying basa. Penban lakhayaw Jisu Khrist hagasem kulay. Kajingkhayaw Jisu Khrist hasem kulay ha Bethlehem. Kaya tuubat penkan mau yangi. Baya kajingtmu jong U Blei Un dan manu-manuru balaban pendu no. Nababaro ki jakum ba mauhi ulatmu. U Blei ulaong ban kaya uling baka sati. Kala jakum ta. U Blei ulaong ling baki na yutulapa ban kaya ha Bethlehem kala jakum ta. Bau kaisa Augustus upunlong ya kajingkhen brio kata ka kamar kana samarila ni ka census but babaro kidai banlet sya laki jongki snong try jongki kamdei kajingle jong kaisa Augustus ubam tip bat ubayale persya ya U Blei ubam maniru ya U Blei Henry kajingle kajong U Blei kaba U Blei ubo bet bu renti bawat kita kiba persya ya U kihaban pendep ya kai kaba U Blei ulatmu kata kadai kajinglong kaba krau kajong U Blei jonga bat U Blei jongpi balakha ya U hakayeng kaba ka pateng lani ka genealogy jong ukadai na U David kadai ka jing pendep ka jong U Blei yala ka jong ka jing temu bat ka jing kular ka jong U min ba ula kular ban om penduk Syiem nakayeng jong U David bat lakhot ya ka kerteng jong U Jisu kalong ban pendep ya ka jing temu jong U Blei ban sius pa ya ka perthei da U Jisu hi nakipap jong ka baroh. Kajingkha yo Jisu kalong shisha. Kabashim ya kapor, kabash jurong. Hakajing pet bat kajing bishar jeng iki brio. Henry. Kamlong kumta bat U Blei. Namar ba U Blei kanu kaba upenja. Kalong kaba biangpor. Padai namar kataw Apostle Paul uong kumno hakashiti siya kikalatia kalanong basaw. Kadukot kabasaw bat kabasan. Henry abakala jaka ya ka biang U Blei ulapa ila ukun yaw balakha na kabriyo yaw balakha po ka hukum kanang baw niyo aban sius pa no ya kita baroh apo ka hukum kibaha po ka hukum bangin yo pdiang ya kajingtingkon kajingkha yaw Jisu Khrist kadai kajing pendap ya ka mon kajing U Blei kajing pendap ya kajing temu kajing U Blei pat kadai kajing pendap ya kajing penkre kajing U Blei baroh ngan penkut ya kani ka Bible study halor kajing kha ya Jisu Khrist da kabangin ya pet ya kai ka kubor kaba kajing kha ya Jisu Khrist ka don ban ahingi lada ngia kren je phang ka kubor jong ka jingkha yo Jisu Khrist parbeng lese kan om don ka jingkut kan om don jingkut namar ki baroh nadu ka history hadu ka geography hadu ka politics ka sencar ka kadar ka perthei ka day ka bala pensyong kopja ha ka jingkha yo Jisu Khrist ki baroh ki ba hakani ka perthei ki day bala pensyong kopja ha ka jingkha yo Jisu Khrist namar kataban kren ya ka bakat kata kanam kuchu lanu ru henry banchu kren lengkot banchu kren lengkot halor ka kubor jong ka jingkha yo Jisu Khrist kalong kani nabaw Blei ulai kata ya ka perthei kan bau lai tino ya ukun bala kamar we bau ubange ya unam chachu henry un yo ka jing imbam jukut nabaw Blei simla pa ya ukun cha ka perthei baun penrem ya ka perthei henry baun penim ya ka perthei dau Yohanes lai kat riu kat nyo pensyam ya kata kadai ka kubor ka jingkha yo Jisu Khrist ka jingkhot jong kani ka Bible study halor kani ka topic ka jingkha yo Jisu Khrist kalong bahabaw Blei ula kata yangi kadai ka jing ka bakraw
Daki hajar bat hajar kisnem ublei ula kular ban pa yalau jong ukun ban sius pa no yengi nakapop bat ula pendap ya kata abu ula payu ba un wanling ba kemari katai sati a Bethlehem Judah. Bat ka jingkeli kalong balai ka simpor kata-kata kasimpor kata-kata buun pendap ialah kajong kakular kadaw kalong namar ublei ula ya kaperteiru hadu kata-kata kamlong kabasuk ban kren siapang kari kekubor kajeng kayu Jisu Khrist di namar kata kadaw. Pat kadaw kalong baka don kam yengi bangin pusan ye ki baroh ki bau blei ulale nadu bulo tau yo ubrihi hadu ka jinghap no jong ubriu hakapop akakper eden bat kumno bat ka ka bau blei ulale kanang baun sius pa ingi nakapom kumtala ka don ka kubor ka batang silan lada ka don ka kubor ka batang silan kaba ka jingkha jong Jisu Khrist kadon ban ahingi ngeit ki parbangit kan long kani kadon kam yo ublei baun ai tino yo tau ba kodor tam jong ka beneng kanang baun penim yang iki breu nakapop badula ai yala ujong ukun parbangit bat ki paralok nipat ngidon ayuban ai syo ublei ula ai yala ujong ukun ngipat ngidon ayuban ay syo Blei lingbaw nong ruay Siem mu Blei uong nga ay lakajing ayu pen ay nga akani ka Christmas tung ini perkat ya kani patkat bangidang perkat ya kani tung ini snow baw nong ruay Siem bat ngini ong akani ka Christmas to one hadonut try Jisu don jaka adonun jonga malay kanang baun sius pa no ingi nakipop jungi baroh bat baun yoru ban syong bat ban sinsyari ingi junom namaru deus kis baru try kitry ya Christmas basuk bat bakmen ya pi baroh Blei Un kyrkhu ipi ini twai ya ingo ime Blei kijing don kat kejong mi bat ngi ke dikapor pat ngi aingu atrai nakabentau Jisu yabo melaai nakabenta jongi ablei mangilong kumni kumbangilong atrai kadai namar bamela chi syai ngi adu kata-kata pamelaai ablei yau tau ba koridor tam juga beneng yau khon jongi Jisu Khrist ken baun wan chikani kaperthei nakabenta ban sius pa ingi batrai namar bamela sius pa ingi de jingwan ke jong me shigani kaperthei ngiap khmi lenti ban ngiap kermen ko trai saya kata kapor ka ba memen wan atrai sa shisin pat ya ka ban shaw yengi da ba men salong us kis badu trai ki trai uban sa sinchar syaki artaba bam jukut bangi duaya Blei ai ba ke jing sius pa ka jong me kan tap yang yengi ban ngila ban pdiang ye kata ke jing sius pa ke jong me bat bangin la ban ngeit hami batang hami hi kanang bangin yo ban long kita kinong syong shnong haka hima ke jong me haka ba mami ku Jisu melong siem kis baru try pelat yang ye kini kepo de jing kyrkhu ki jong me patu air baga jing ba jong me Blei kupa ka bam jukut ke jing ai ke jong Jisu Khrist bo khon na baga jingiasyllok ke jong men sim ba khon kin yai long ringkat bat ngi menta batadu halakarta amen.